Nagabenta ke khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kuble ye phi baro kini kilong ki khubor umta kasni Kahel Autonomous District Council KHEDC haringkat ke World Bank bat ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB hilin ka sibaar kilali Europe ya buntili ki jaka ha kapsar kanong ba shilong ban pentrekam ya ka solid waste management bat ban penne ki talong umbang umdi ya kani ka jingjurep lalam khmat da Chief Executive Member CEM ba penyat sing CEM haringkat kilong mi khmat ka World Bank bat ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kani ka kunhun kala her jurep ningkong ya kawa ken kabadon hatem basuk umpling ban pentre ka solid waste management bat ban kmi ek tolong ki badon kamat kuit bat ban ajingada adin kani ka kunhun kala her jurep ya kawa sharpi ya ka jaka po kasno maulai moro mate ya ka resource recover center RRC bat ya ka marten kabadon hamulai soyong kan jaklia kum kini kiwa te nomor takadaw nakaliang jungi ni yo ban ya lek dekat bat ki official jong ko World Bank menne ban yo jingmut ban i hasait ya ke ka baja te kum mangilap hi ka jing jabo jukiwa balong bet nak jing bret jabo jaklia ki solid waste nakishnong shakini ki wa te ngin persyang nakaliang KHDC hadir bangila ikundu menen baka World Bank bangila shim ya karai ban pendap no hapo ni benai ban penbit penbiang lem ban penmi no itagi guidelines ni ki rules ki jongi ki ba la ai bor kat kum ka Khasil Autonomous District Solid Waste Management Act 2000 arko hapo jong kenika act nakaliang jong ka executive committee ngin penkre ban pendap no ikinika rules ba ka guidelines ba inyo ban ya trailang bat ki darbash nong bofer ki badon hakin ki santli ki district hapo ka jingpe jung ki HDC te kabaaru ngila yo ban kendu meneh po umpling bat ki katu kat ni ki darbash nong umpling darbash nong lapalang kanongra bat kerenja kini ki darbash nong ki badan hasor bat kapsor te ngila yo ban ya peliu jingmut bat ngekren sepang ki lat kelenti ba ngila banya trailang habidip kani ka solid waste management program ke jongi bat ki dor barshnong kumno banang penjanai shishu kumno banang penbahas shishu ya ke ba ki shnong ki la jule barshkata ka jing pengkhoi ya ka shnong ka thau ka jing lumi ki nyut kamdai ka brangshan ya kani ka kam lale daki babon ki dor barshnong la daki bonsna te teng ki shnong ki bom don ki bodan kali ru kila do ki kali te la don kam man repair la don kam man thit ma di center ka ba ni la dep mang ya ka pisa ka ban penlut kumbasan pulak tam na kam ta kani but ha ka jing he jang jaka kum ba hajar square feet kirmen scam ba kani pilot project kan long ka ba so bat ni bu jing tmu ba hapo kani kalai penai la ban pendap ini pilot project ban sedang ni kam te kmi lenti ba ngila sedang ban jingo ru la sedang ban wat ru ban identify skimi wi jaka ki bangila ban bu ikini ki RRC te ling ba kini ki RRC ru kani rap shibun ba ye kinyut le se jaka ban wan ban the po martin molai ni la penduna shibun te hoi ngindang don kam ni kemartan ya menta support inrai ka permanent solution ko mga ong mene habidi ka solid waste ni don kam te nomor takadaw kani ka solid waste management program jungi ka thongbi ka debe sajangai kam dei tang ban sulung minyut ban chuan brat ni la kot kata ya inrai kumno bangin wat kala pentiban proses ru tingila ya penbek nakalian ka executive committee ba uni benai Oktober haki agriculture training kandon ka training ka bakarpang ka way na ka state hapo India ka bandai par ka solid waste ngin ha arnu kanti bangi kum ka council ngin la ban shim ya ka sinjam ka bathumai ban la ban penduna ya kinyot ban poish po marten hajing so jonga ka permanent solution ni dan kam
kata hi kalong bangin hab ban wat ki la kelenti bala ban wan ra ke processing plant ka bobit ka biang kat kum ka jing don kam jongi shani ba kinyut kimi ki ba kumno nama kinyut ki ba mi na chakanong kunong ki pher kinyut ki ba mi na po jakasor ki pher kinyut ki ba mi na chaka yo ki pher ne ki commercial area ki pher namar ka daw kan ka jing one ya ka field inspection ka jongi tasni la ban suku shibun ha ki ki bangi la ban lum ki jing tip na ki dor bashnong pher gedungi ringkat gejing tray lang ka World Bank ray na ka World Bank ki bu la kumno ya kani ka project banla ban assess banla ban collect iki data banla ban wanra ikata ka complete compilation ya kini ki data abd kini ke solid waste management hapo shlong ba kini ki san district kabu keluit da kumno hapo khat arbanai te nakalyang jungi yaki badan kam nakalyang ka executive committee ka KHDC yaki ka bangin tray nakalyang jungi nila bu target ta shibnai ben pendem te kami nanti bawat nakalyang ka World Bank kan I full support khamtam ki technical service na ta ki service ki bakila ban ai bat kunjuru nakalyang ka executive committee ngin yo ban trishtom ringkat ba ka jing tray lang ki dorbarshnong nam ta ban wang ini jing bat kumjuru ila ban mangtingka ban yarap kerpang wat lada don kam haki shnongru nakanika 15 finance commission katai grant shiki bai ba kani ka jing kun jungi ka KHDC menta ban weng ini ka jing jong solid waste kam dei ka basuk ka dei ka ba bolong challenging ba bat renginum kan randien pa nginum kwa ban don marten saar lai teli hadien le ka jing tmu jongi ban weng shi sundan ni jing but what ikini ka marten ka bla long ka jing du ngan ong kumno ka jing wit ba yaki pai ba no shnong po molai khamtam kini shnong ba marjan wa ka jing sma ki ar lai kilometer kadang be sikini ki shnong te kani kla wan ra ka jing wit haka imlang salang tenga ngaso ba kum kinomik mat ni don ya ka jing kit clear but ni don du ka jing so kya na ka kani ka bentah kena kaliang jungi ni ya trishtom mga kentu ya paro life ho wood hiki MDC bakin ya trailang maka ni kamdei ka kam tang jok executive committee kani kam jok council di Brockway na kamta bangin